kum ketu jinkren haki social media te nakaliang kajongaro ngam so yahap dalele ro ya namar ba anchukno ba kita ki MDC jong ka VPP jo ka KGDC ba kisha terwa ban cha thiet mo te ki phokrar kalong ke ka ba msula priang tepi namar ba nakaliang kajongi habang UI ba upad ba ula ay kataka mandate ya ka party VPP bakan yo ban sensyar hapon si council ru kamdan kanu kataka jing konyon ada basdang namangi burom ya ka mandate ka jong upad ba namar balay ba ni rungi don ka benta ka bakraw habo upad ba ula je dingi kabangi ngiru ginay kataka jing syakri ba batam yo pai ba ling ba ka district council la je dingi ban le chapot district council ban yatai la je dingi ban le district council ban yatai bat kumno ban pen klan su e taki ai ki jongi mo ki bala bin shat yangi apo ka khan ka ban reo hanrei pat ka jingkran ka jongi MLA jong ka constituency maulai iba brai kalong kejingkaran ka baklem nong rim sisa namar haba phile banyalap election hakmat ki jong hakmat ki paiba na thraim dadon kam tepi banong banahap ban kan tho ban kring yu paiba ban kan tho brio ne ban shu ben brio Handai ngasngo ba piti ben lebe takinong rim ki jongpi ke ba pipi don to ai bu pai ba ru nsmo tho ke ni kita kinong rim ki basisha ba pin chupen mi takinya ki khana tang ki jongpi ki ba lese ban pen bi yo pai ba tina kalian ka jonga hi nga pen ram jore ka jingkran banong ba ki MDC VPP ki la sha tarwaru shi phokror namar kani kalong sya ke banum la ban priang bar nga kwa i ba brai ba kum ba ki chukran na kapor sa kapor ba ki kilong kita ki ba ya jak lenti ka bade ki ba ya jak lenti ka ba khoi de ben don be ka transparency tanga kwa kan be pen sai mo hakma jong pai ba ki kita mo ki balit pantarwa ado shi pho kror na ki pho kror ya ki MDC VPP jong ka KGDC para ka jong ka porro ba ki kita ki MDC ke jong ki basha terwa namar ban syukran hasurok sengken hamadan hamadia bat ban syukran no kani kalong ki ka ba nakaliang ka jong haru ngamla ban pediang tengah ngets kem ba paiba ula je dengi bangin trebe na bentaw pa ba te bat ngangit scam hiro baka isi kabayalam khmat daga party VPP bakan trebe ya kakam betu ai baki ke bro khale se bu pai ba ayun so bishar mo bana kalian ka jonga lelengim dan e banong ba ngin khonyo e taka isi kabayalam khmat daga VPP sa sisian nganong biang e phi ba brai bakam dan kanu ka jingtmu na kalian ka jongi kiliang yate ban pen klem ya ke isi belam khmat ka VPP henry nakaliang ka jongi ni ai lai lot ya ke isi belam khmat ka VPP ba kan trei ila ka kam bat nakaliang ka jongi ro lada phi dan kam ka bangi ni ne trei lang ne ngin kersan lang ya ke isi ngilong ki bakloi ten re ban thmu hi ban pen klem ya ke isi ka jong phite kam dan kom kata